Singapore Nimkang ya bnai khubi phi paidbah kibla Krishan ya ka jingya lempi jo ka party ka jongi kham ha kini ka tayo kemudian kibla Krishan ini mat bat muslim kibla wan shadu shashulong na kini ka dong ka than ya ka bnai muslim bnai ka jing Krishan ni President jongi iba dan nara bersama iba kun umanyalam ilang hagaji ilang juga parti yang ngan shem ya gajing kit kun umanyalam ngahi ban shem ya gajing kit ban yalam ya ke parti nakhmat haga bade bakani ke isu ke bakrau kabi ke isu ke bade ban pembet aslam ba ngai mdan mano ban shem ka namar kiong baka long taga isu kabang sensitive kabang abang kata ngai kung ka parti habangi ini ya gano ka ya ke isu kepada mapeng ka jing bumo habangi ya ke isu kepada ya kata policy kepada ka jing deko ngimla ban supetsa ngimla ban i ya kata baka ya kata policy kepada ko bat bangin beteng pat ya kata ka jingya lempi hapo ka jingyalam jo kata ka polisi ka bedoko kata ka mangi igum ka parti ni mi nama kata ka sakmat kumbari swel mai ba bright yamele na po mulai ibang ba ka jing mi jo ka parti ka jongi ni dam kata ka jingi jigai bar ka jingi jigai ka long ban penampat ban penbapat ban penkeladurkan dia bagi sun na kana isu ka bedo bat ka kabha thungkham thungjam kamyong kata reservation policy kabami ila sampawai pilikismem kanong ka policy kepada ko ka policy kada kanyang te konta hapo ka jalan jeng ba adam mula bersama ila shem halade halaga terpeng namar i sotho ya kana gawe panong unongelam ngapan long pan sotho bangadaiken ambanya sakri hanre ban sakri daga ba IT yala ka jong ka jingem mat pat mutsem bat konta nawai lami sakmat en pun sitong wadini ki nong kersan ki nong ket no ba ka patin rayong ngan mi sakmat ngan ket halde yaga daga kam bat konta daga jing kersan no ka jong phi ki paidbah ngesoban ai khub na yapi ki pada ka jing kersan ka jong phi ka ba ka nong ka daba ban pun kongoru yaga sarkar ban snap ya kajing dawa kajing VPP rengkat berkajing kersan kajing ki paidbah na ghat ini kini ki nulam jaga parti banyai ya keti jaga jing thok ti ki paidbah baro ki bela kersan ya kajing lat ti kajing thubai sibon paidbah kajing kentu na kalyang kajing kanong swabha banyai kan mau ha kajing duai kajing ki kan mau oh nila job haga bede ban penkongo yata sarkar ban thong daga take expert committee haga ban khmi ban penbet ban penbha yaga ne ka reservation policy ka ba kanriang ka ba kador bat ka ban khata yaga lawai jogi khon ki sama kanthai bat sulang ge jongi tanre kane kadang dai thang ka jing sudang ko ki paidbah ngko abnoi pi kadang ka jylla nang ne sakhmat kadang long ka jylla kabe nei ni tip scam kum ka parti kaba ni kum ka parti kum ke nanglam jo ka parti ni swatho nyem dan bare dolade nyem dan kata ka spa nei tip pangi don thangwe ubun ka bor halo baro bat ka ulo ble nong bo nong thau bat shau ni ai pai bat tang shau ni ai wat ya ga khmat ka jo ya ga jing lam nam thi ka jo bat kum tang ni ai kan pat ni ai kan thui phi paidbah wat sange ban duai yai kan mau ban bo kajing duai nagarun pa kan reservation policy kanang baga sarkar kan leken yaga bade lengba kata ka expert committee kanang ba kan satoi ka por kan bangine i yaga jing pembet yaga jing pembha yaga ni reservation policy ka bedko kemaban duai ru nagarun pa iba arden benang yai ka mat ka basat ka bakhya sisa de ka bor ka jong be ka berkersani arspa arpoi kenta klembam ilong kuntu bilong
kaburam ya shoble bat nagamentaw nongalam oba ichisa nagamenta kari berkecak penre khumai shibon patba kiban ya kenal banbo kacing doai nagamenta ka parti ka jongi te hagani ka paul bespo pun kenal bebi patba wa kacing ya nanti juga parti hado kanaga klem pat ka menta kalong shisnam bnai bat khatra tli kisni kacing ya nanti jong ka VPP ka Voice of the People Party laneka sol ka jong patba shisnam bnai khatrasni kadang lang ke parti ka blang khulong hadu kata-kata leka baswatrat kalong pat angetskem omoji on nakapor sikapo nama pengibu kajingshana haublay swabani ni pat sa kaprothai o blay sisa ni iya ka ketiga badan bor ka jong blay manobala ban motor manobala ban perkhat bagas tang hakat tunjat por Baik parti jongi the Voice of the People Party lai thoya ka kon ka state party kata kadai ka buron ka blungkang ka bunya ai shuble batang hatas hapo shisnam tam bunimi lai thoya ka kon ka state party but yaw new sambal joga party upra ma yaw new upra kemau mdan mana wala ban shim inong mana wala ban shim ya unu symbol jongi unu symbol balai thoru dak election commission of India but unde but unye de o symbol jong ke parti ubante ya ustad ubadon hagani gari bana ke jylla jongi ubra penlang ya ke jylla jongi banlang ke jylla ke basadin hadin san pawe tikisnam nai daga jing peni daga jing lam nanti ke jong blay daga jing ke khu ke jong blay daga jing ke shan jong pigi paidbah nomar tatin ban namme shakmat nenya iken ya kan lawai ke bnai jong ka ri bak ke jaj penreu ke jongi hapo ke jingalam ke jongi baden mena basai mat rangkat ke nangalam ke bau blay upami ke nangalam am ke nangalam ke badon lese ka spa nai ke nangalam ke ba i yala ka ri ba ka jai penreu ke nangalam ke badan kada ka jing start ka jing champang ke nangalam ke ba pendan le khamat ublay ke nangalam ke badon ke ya kada ka jing ijgai nagaram ka ri pat ka jai penreu ne marta tin ban nang ne shakmat nada pri ki patba pedon sisa kada ka juk kaman sim komba pelapan pau hagini ke khendat sui ke bladap daga bapi wan bnai ka jingkesan ini ban ladap kata ka jingkesan ka jongpi kanyai beteng ngawnya pi spa nak spa don ka jingkerman don ka jingshngaiñ yaga ri ba ka jat penreu ba ya ka lolai jong ki khon ki ksiu ki jongpi ki jonga hakin lai pho ki soi pho ki san pho snem ki berangwan don jingkerman wenong pi haga Voice of the People Party ka paidbah be agar ke por na kolapan pun kenal ru ini baga Voice of the People kami kan dai namal kombolong ni bak bright habangi iya kata kacing hiar jong kari baga jai penreu haki benta ba fer kat sabangi pai saga kat kya shatrai pai saga pule pathi ngidan saga benta ba shatrai pai saga rep karyang shatrai pai saga yang jong ka yok ka kot ngilong ka wai na ke jylla ka badoktam pai saga yang jong ka jingshngaiñ hagan yang ka bon ka di ni dai ka ka jylla ka babat ya ka khadam ka balai phulai na ke lai phusau tali ke jylla ke ba don hagari India ki bam ka jingshngaiñ hagan yang jong ka bam ka di ka ba sosi kalong bau blay mo kar khuyang ni haki banta baro kay shu kamangi namgon ngai ngendon ka daw kalong bahaba ka sansan khana kamlong ka sansan khana daw bait ka khoi dai hauda ken ni ya ka jing kordo pa ka jong u paidbah ken overblow no balang sosi baden senpe wo trikislam bangi shem yode bangi don hapding kata ka bantha jong ka jingya tunti ka bangi ikum ban shudomno ni don hapding ka jing sosat ni don hapding jong ka jing kordet ni don hapding ka jing thnam
ka jing ut kat sabuni phai tang ki jing tuna tang ki jing ko suda nganyo bahau play you say yaga party the voice of the people party yaga ban punempat Eden ula bo yo brio ban yo ban pet ban kmi ban sishal halor ki ek baro ki bo play ula de ban prom sam ski play with how to bring the kendo but baro ki laka haga ski ka ban brio with how yo brio but u play la bo yo brio ban pet ban kmi ek baro ki bo don haga putri ka bo brio with how nek ek berja ka khalemat ka bo brio ulam dak yo bay ke baro ki kala khongpong kata kalong ka jing sisa phai khmyat chika jing ya unti jung ikon Israel hadim bakila pet ki wepat ki ki hima ki badan ki stem brio ki la pando no bay ki wa bay ni ko na do stem brio baru bay wala snap ki jing pan ke jongki baru bay la khat yau legit you same song banlon o same baningkong jong hima Israel but wa cut you somewhere ban pen slate you same song banlon to same baningkong jong hima Israel but kamo nomor kata haba jit ikinang yalam o play ura pen slate nomor play ka kam ka kentang bagi lam kat jaga ri bagi ka jat penreu kam de ka kam bangin sulat kai ka kam nang sensal ka long ka kam ka bakentang ka bala bo bo anti do play de nomor kada kada ka party ka jong ni slow talk ya kata pa de nomor kada kada ni wat ka mat ka jong play bagi ayo nomor kata bau play sisa o say you nong yalam aga iba aden bala basayamat panangal ka jingshngaiñ ka jingkermen ban klepat yakar buram jogari bagajat penreu nan po yakani ka jingkali hato ka lanem ka jingsisa ban naduh bamih kaVPP ka jat penreu ka jongi sesien pat ka don ka jingshngaiñ dene ang paidbah kata naduh bamih kaVPP ka don ka jingkermen yakalawe jongkari bagajat penreu dene naduh bamih ka VPP ka don ka jingso sarang sesisen ya ka chat penreu ka jongi dainem kata paidbah kata baro kare namar kon ka voice of the people party ni bhai shoblay padu blay usay ibarden usay yakini ki lainut ke batang saunut kini hapo yang darbar thawan ka yang darbar thawan ki pengkenyo ya ka yang darbar thawan tang kini ki saunut tap ibarden ni kan mau yo lada khambon lelete am tip sho kai ka banja ye khmil pui ko ki paidbah nang ne shakmat am dai sho kan saunut ngai ni shibon ki nang yalam ki ban mikmat lado hapoka district council hapo yang assembly but shadow parliament tang magatakan ulol tang ada mupigi paidbah ki bhai khmat seni namaram ngamana bhi ambang karai bat ka party kabam light naga VPP lai ji bon ki party rengon yaga bod jang election kyong ni yang naga bantha paidbah ni yang naga bantha jadulu ni dalakot connection ki jingkular jongki ru kelakot make a voice of the people party kam sim kalat bat kanam kalat kan yang senda pada paidbah kom bajuang babrai in yang naga bantha jongpi ka jingkar pat ka jongi kom ka party galong ko ki paidbah to yang naga bantha jongi kan kin wan si bon kinang penbet yapi naga wai ka por se por kham tam lele na por ka por jong election rai ni ong yapi yang scam ha ka party ka jongi shanya scam ha ka nangilam jong ka party penom babe dalile pilai yani ha ka por election ni jingkular ki jongi kalong kawai ni ki jingkular ka jongi kalong bangin yang ban penbet ban pen bhapat ya ka reservation policy pada hadian ke election ngem shim shong that kiwai ke lakhle lai ni ni nang ai buteng ado menta
But day na magkakadaw, niya ban ban khet yo way na kita ingi yo ban mabanjot ya kanika panta. Haga baga sarkar kala komo ya kajing dawa kajongi kabalang kajing dawa kajong piu paidbah. Kung tako ki paidbah nang ni sakmat ni kanto ya pi shanya hangi ka Voice of the People Party nagamanta kajing kramen nagamanta ka jingshngaiñ nagamanta ban khalipat ya ka riba ya ka jatman reo jongi ban ya ka jylla baro kawai syagata ka lawai ka bashngaiñ ka lawai ka bnai kanamba kay ka bungile menta kamyong ka jingkerman ken ya ki khon ki kseu ki jongpi kata ka baka party ka jongi ka yang bat kat yayeng nagawai ka por sagawai ka por nagabenta o paidbah nagabenta kalawai jong ka riba ka jatman reo kalanda kalatu ya ka mariang saudong saukun kabaw buhay try kanrat ula ay na happy o breo ban paid ban kami manan ngiraki ya ka World Environment Day but kanlong kay ka baga party ru kadon ka jingthon ken ban penem ban penbha ban penkladuru wat ya ka mariang saudong saukun ka jongi kata kadai ka baga party ka jongi ka yang amdai thang yau paid ban riu re wat ya kita ki bamdon ka sor ban kren manaban yang ban kren nam takiwa ki braklalong kinalaba gom kawa kla gom kawa surpi hantai hapos sor sulong gom kawa lukha sa jente is kawa kabalaya manaban yang nagamanta kine ki bamdon ka suntor ban kren manaban yang ki ding ki se manaban yang nagamanta kine ki bantor ken ka ki bri ki lom ki wa manaban yang nagamanta ki mau ki lom ki ding ki se manaban yang